Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hashwa ban sdang ka dorbar mang tyngka jong ka jylla, ka seng Congress ka la duh biang sa uwei u MLA uba la jop na Rajabala constituency kaba hap ha West Garo Hills District. Uta u dei u Dr. Azad Zaman. U la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka por 2 baje mynstep jong ka 4 tarik mynta u bnai, namar ka jingpang kyndeh shadem kaba la ban ha ka jingim jong u. Na ka liang ki bahaïing sem ki la ïoh ban pyndep noh ïa ka met ka jong u ha kane hi ka sngi. Haba ïakren bad u MLA ka Congress na Umroi constituency, u la phah ïa ka khubor sngewlem ïa kane ka jingjia ba sngewsih kaba la wan ha ka ïing ka sem namar ba ki la duh noh ïa u Dr. Azad. Ïa batai lem sa ka jingkhlad jong i MLA. Ka jingkhlad jong i Dr. Azad Zaman, MLA ba ïeit jong i na poh Rajabala constituency. Ka long mynta step ka long ha ka por ha shiteng ei. Te ka jingkhlad ka jong i ka dei na ka daw jong ka cardiac arrest ne heart attack. Bad ka dei kata hi ka jingshitom kaba ïathuh ki bahaïing hasem. I la shitom jur ine i MLA, Dr. Azad? Em, i khlem shitom, namar dang ha kine ki khyndiat sngi hi i dang wan ka routine check up kumto shapoh Apollo Chennai. Te nga dang ïakynduh ïa i ha ka 25 tarik hapoh assembly. Bad nga dang kylli shaphang ka koit ka khiah. Te i shah i khlaiñ bad baroh hi ki report ïa i kiba biang. Te tharai ka dei hi ka sip ka por te ni. Bad party ka jingkhlad ka khamtam jong i. Bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewsih ba khraw na ka jingïaseng na ka Rajabala constituency, namar ka por kaba ka wan katdung ha ka constituency. Te i khlad ha ïing, i khlad ha hospital? Ha ïing. Khlad ha ïing. Hai. Ha Rajabala hi? Hai, hapoh ïing ba i sah ma i. I lano in tep? Shibit janmiet ha ka por 5 baje. Hai, oh, ma khlad mynstep. Niam jong ki. Oh, hai. Niam jong ki mo. I, na ka liang MLA Congress baroh kin ïaleit lang shithi ne? Kin ïa pyrshang kiba la lah ban ïa beh. Kin ïa pyrshang noh namar ka long kyndit kynsan. Te kat kiba lah ban beh kin ïa beh. Te kiba ym lah ruh kin don kiba leit lashai ruh. Ka jingsngewlem lang mynta. Te lashai dorbar la sdang mo. Ha. Shi sngi sdang dorbar mo, i khlad noh. Mut hai, hai. Te mut ka khubor jong phi namar ki MLA jong Congress hapoh lai snem mynta i la khlad lai ngut. To ka don ka jingduh. Ka long shisha kaba sngewsih. Ba ngi duh ïa uno uno bahaïing hasem paralok. Te ka long shisha kaba sngewsih. Ngin hap ban pdiang ïa ka jingduh.